Ka jingwan ka surok saw lane lane ka four lane ha Ri Bhoi District ka la long shisha ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki paidbah nongleit nongwan, kaba la pynsuk shikatdei ïa ka leit ka wan haba ïanujor bad ki phew snem kiba mynshuwa lyngba ka surok rim ar lane lane two lane. Hynrei haba phai sha kawei pat ka liang ka jingïoh ïa katei ka surok saw lane, ki paidbah ki la hap ban mad pat sa kawei pat ka jingeh, kata ïa ka jingshlei um kaba na ka por sha ka por ha kiba bun ki bynta jong katei ka surok bah, kaba la pynsyrtok shikatdei ki paidbah ha ka leit ka wan, khamtam ha ka aïom lyiur lane ha ka por slap. Bad ka daw ka dei namar ka jingbymbiang ka rukom tei ïa ki nala pyntuid um lane ki side drain, kaba lah ban ong na ka daw ka jingpyntrei torti da ka National Highway Authority of India lane ka NHAI. Ïa kane la sakhi biang lyngba na kawei ka video kaba la ringdur da uwei na ki nongshong shnong ka Pahamawleiñ 20 Mer, Ri Bhoi District, kaba la ringdur ha ka miet jong ka 23 tarik u Naitung 2023 ha surok bah Umling, Ri Bhoi District, kaba hajan bad ka khyrdop talasi bar jylla lane entry exit point, bad kaba dei ruh ka jaka ba la buh ïa ka corona check gate ha ka por ba dang jur ka jinglynshop jong ka khlam Covid-19. Lah ban kdew ba ha katei ka jaka ka dei kaba jur bha ka jingshlei um ha man la ka por aïom slap, kaba katei ka surok ka ju kylla pung, bad ki nongleit nongwan lyngba da ki kali ki la hap ban shong sahkut da ki phew kynta ha katei ka surok, namar ka jingjylliew jong ka um, kaba ki kali kim lait ban ïaid lyngba na katei ka um kaba la jylliew shaba palat. Bad teng teng haba ki kali kim lait ban leit na katei ka surok, ki la hap ban ïaid pat na kawei pat ka liang jong ka surok, kaba lah ban ong na wrong side. Bad haba ïaid lyngba na ka wrong side, ka ju wanrah pat ïa ka jingjia ïatakhuh kali lane accident, bad kaba wanrah pat ïa ka jingjia ba sngewsih ïa ki nongleit nongwan. Peit kine. La long ka duriaw, la long duriaw, peit la long duriaw. Ma ba. Re dei pa Umling kata. Umling kata ne pa apa armer. Peit. Ka jingshlei um ka la dakai ha. Kaei kita ka collection na poh toll gate. Shim pisa, khlem leh bha ïa ka surok pat. Peit hangne. Peit katu shiliang. Peit kitai. Peit. La dei ka duriaw bah ne. Kane dei ka khubor sha ki paidbah jong ka shnong baroh kawei, jong ka Meghalaya, bad ka India baroh kawei. Ba kane ka National Highway Authority of India. Ba ki dei ban leh immediately ïa kane ka kam. Lyngba ki social media. Right. Ima.